kakatino bale kapen scam syai kadar babaro mangi ngideben treshitam banyada ya kalonging long sem treshitam banyada ya ka poika poiman namar bale ka poika poiman kalonga saindur ka jango bale ka poika poiman kalong kadon haga jingmur jango bale banado bastang uble ula pens kem ya kalonging long sem but ki brukinum wat kano ka daw ban pinjod but pin larain ya ka sukka sain jonga longing long sem but ka poiman henry ki brupat ki wat da kumway nakata daw jisuang kinyalong kaway ka do kabamut kumno ubriu ne kabriu basumar iyaka kajingim jangka kamet jangka met jangu habapang habashitam habadona aye man paiway mangi ngitip ban sumar yala ka jangka met habangi pang habangi shitam habangi tolon ngimare ban sumar ya ka met jangi ngimare ban tidawai ngimare ban le check up bale ngikwa ban tip kaeka daw jangga jimpang kaeka daw jangga jingshitam hakame jangi bangi di dawai bandup yo jingko jingkia habau jisu ong bakimde shu ar kilong kawe ka mensiam kabamur hakar dur hakar rukam bangi sumaria kamet ngi habanang ban sumaria kiweru kamda me kishikurim ladau logu perkat sani ba halor kamed lajong haba ushitam upang ude bandon kaju ka jinglong haba ka tengah jongu kapang ka shitam hakaju ka dur ka tengaro hakano ka dur ka kende ka sumaria ka med jongka na ka banyo kano ka jimpang ka kende ka demen sumaria utengah haba udon kano ka jing tolot kane ka de ka jimot ka bau jisu hikayangi banyalong kawe badu kris banyalong kawe hakado banlong ki parlo ki babha ki yaine what happened jing jinjar what happened jing shitam what happened jing dinju what happened jing ele babon jaid what happened jing tu nakataka daw haba kismai ya ka jing yato ha ka jing poika poiman ki ong happened jing pang happened jing shitam happened jing kamen happened kano ka